Menta kesngi kan riu terik unai lor u presiden bat kidukot jang ke HYC Soyong Circle kila lej ai da kador khas hau CEM ke KHEDC badon kajing thurmur katang jaj ha Soyong. Habai kren mikila pathai khubor usam lapor ning Star Shabong u presiden ke HYC Soyong Circle uloong bahadien bakajing wat banyak jongki kila lap badon artli kilong ying ki batangkur da kaju kajaj bat kani kalong ke bersya ha kariti kenjaj jong kajaj benriu bat kadai bandon tang kawai ke yau bei ha kawai kajaj. Bat ulai kren ru bat kajing yo ajat khasi ki kenthir khar haba kia shongkha bat ushin rang khasi bat kani kalong kajing ma ka bakrau. Nama da kajing yo ajat khasi kini ki kenthir khar kila ban refer ye ki bahaying jengki ban yo ye schedule drive. Ulo ong ru ba ushem badon ki self style rang ba shnong but self style rang ba kur ki ba ai ki certificate ban penchisha bikin yo ek schedule drive but kani kalong ka bama hadu kata kata but ulo ong badal lei ru umbit ban sha ban tangjat hi ki dikhar ulo ong ru ban ai ke NOC ban tangjat but de ban yo ka jing menjur na baro ki executive members jong ka dor barkur but de ban ai lat ye umarway urang bakur namar ki shem badon ki rang bakur ki bashim kabu ban ai NOC ban tangjat but ula bu ka jing karpat ha UCM but de ban shim khia halor kani bakalong ka bama namar ki we ki jat ban riu ki shim ye ka tangjat kum ka gateway ban yo long khasi but de ban perking ya kani Kajingwan jongi ke kalong ban kendu ya si pasti nambah dong hasil atau hasil kalau katang jai mar bahadian bagila di benia alang ba kada jing don kini ki riu ki ba ya tang jai don ki balik rumah nak kalian jongi kada kam dei kesin ke ba nungkong kala dei kesin ke ba lai ke ba sau ke ba nilai putin tang jai dia mentang ski kajingwan jongi menta hang dei ko usul kamar kendu ya siam kalau long siya ka ba saiso na marbalay marbangi layo nikan sigun ki tabay tay ba kanjan kaway ka bangi kan hangne kalong makajintang nakaju ka tengjat iki artili long yeng kidon artili kilong yeng tang nakaju kanjat don sa kaway pat artili kilong yeng ni hitang nakaju kanjat te kane karkum pasat perkap jongi kunjat berriu ha kaway kalong kur ha kaway kalong jat kadon kaway ki yobe te la datang artili kilong yeng nakaju kanjat kebut ba kaway kanjat kade ka batang artili kadon artili yobe ya ta kalau kawra ke kabam suri hap tena kaliang jongi wilayah tentu ya ICM ba lak do komdo dai ban recall ya ne ba pembek ma ya kane kang ba kran don kajing kerwo kajing wit hadin habur de sawai pat kabenta ka bangi ya kran kalong halor kajing yo lepa kini ki kan thai dekhar ya hajat kasi kibun ki kan thai dekhar ki bai songlot yo khasi senang kasi ki yo lepa ya hajat kasi mar kajing yo lepa ya joki ya hajat kasi kabu kajing ba ka khara boleh nomor lembah jongki la ber refer bakin yo kita gi bahi jongki gila ban yo ya ka cutrak nomor tek tek kajuk mentang UI bagi bun kini self style basno ka bang hilap ru naliang jungi ko ngaseng i don ru ber self style bakur te kini self style basno ber self style bakur gila ban pensisa gila ban a kino ki kinja certificate bagi ki ba certificate pensisa ya kertek bakin yo ya kaneka cutrak te kane ka ma hadu ta mabalai nomor bakane kalong ka giveaway na benta ki briu bakwa ban long khasi kade ke gitwe sakawai pat ka benta ka bangi kran menta kalong halor ka jintang jat bakha mensuangi na liang jungi ka seng lap odon we bakhar ba katen na res asian une u bakhar na utang jat ya kawai te menta pat ngilap odon we bakhar ba katen u AL Joseph te kampela pidan hai kan hun hai ba na liang jungi ni so ba ni mi ha ba u bakhar utang jat mar balai kadang ailan ya kiwe ya uwe bukan bentang jat ki muslim dulu kila bentang jat ki hindu dulu kila bentang jat war kita gistik dulu kila bentang jat kita kada gejing nak kata kada na lang jungi kan na basai bala kum dei ba ya bukhar la de hano do kun jigen tu dei bangsa ya ki bentang jat kata kada koi ka benta ka bangina na lang jungi kan matasi desa koi pat ka benta ka ba ngilayo ban ajin mut habi dei bat kada ka jing don jong kini ki briu ki ba ki bashim kabu tentang kini ki rang bakur tentang la dangi pet ni kalau ku self time bakur baleng ong ta tentang ki dikharu ki pensya bagi dikur joki nak kata na liang jungi ni ajin bot sya ka saya isi yamba kum yakini ru kam te lakam balak nong no dan pen bahaya pen bu yakini hi pen bet ya kaneka lini cha ka bede berka ba katang jat sawi ru ha bede ba plan mar balai kajing kwa jungi kalau ba banyo ya ka NOC
Habis dia tang jai dai ban ai ban yo ka jing menjur nak ST committee. Ban sign da baru ki ST committee jongka dor bakur. Masuk ndai ban ai lat tang yo orang bakur mar balai bar bangilap ba kibun ki orang bakur teng ki sim kabu. Na ka banta ban ai kan usi. Don ru teng kini ki ladang ai lat teng wat kunyir. Uji teng usu ai la ai no si yo pasal jong. Tang na ada ban yo ya ka jing tang jai. Dia kan yang iba kadang kejing tengko kadang kejing wit hang tai na ta ikwa ya yo si am ba la khum no de man pin bet ya ni kali ni khnang ba kam kan su kejing wit hadin habu. Ba sakwai ru ni kan menta ba halor ka klan bil ka ba na kalian HYC so circle ru chwa ka menta lang ban ya pet bania ai lang ki view and opinion hamle klan bil tena liang jong ni la ka tu siam ban state ya kan ne ban bet ha yang ni klan bil khang bang yo no ya ka jing itu na gubernur ka jing pen scam na gubernur khang bang ni klan bil kan long ka scam bang yo ka jing bang yo ya jing biat bet ya nanti halor ka khan ko ra khan jat bat ki bat ta sawai pat sawai pat ka banta ka bang ikan man ne ka long halor ka jing ma jong ni tang jat lengba ka jinglap jong ni ngilap ba don ki biri teng kisim kabu yang tang jan kisim kabu da ka ba teng kampel la do sendang kasi de bom la urim deko dari kin jong kurim balik ka long kumta ka ja ba teng ki wei pat jai biri ki jong ki sa hang de kim yo ban long trai kim yo ba thet khandeu kim yo ban le business ki le kum no teng ya kun jong ki kun the jong ki pa jong kurim ba sendang kasi ba lengba ka jing jong kurim ba sendang kasi ki yo ban long trai hang de teng kata ru ka ja hang de kaja bun sim ha kaja nak kata ngikwa ba nak liang susun kan te lakam ya kenang ba nang ne smart kanam ja su kum kata teng ni mo kum ki ba teng yu teng kan thai yi teng kan thai ba song kurim dapat mentai dengan iklat pat yo sendang ba teng la dang ipet tang silang khmat ni pet ro yang khmat yo sendang masak tergat la do kampel do la ada kelut ru handai kin song kurim sang ban yo long trai ban ada ki la yo ban le kum ta ka ba ma ka long ba leng ba ka at yai ke ban lap menta ka song kan thai dekat ka song kurim ya sena kasi te ki khun jong ki la yo jai kasi la da tang ja yo jai kasi ne ki khun jong ki le song kha hi para dekat kan teng ka long ka jinglong kum ne ka jinglap kum ne teng ka long ka tang jat ka long kum ka gitwe na ka menta ki briu ba ki we par ki jai briu ban yo long kasi ta ka daw ni don kam ka disusun ka don kam ban te kan don ya kan ran kam ban te perking kan ban kam ru ban amnan ban bu di don an ba perking kenang ba ka jing sim kabu leng ba tang jat kan nam don su nang ne skma te we de ne phi wan kan du CM ne te nak leong CM kum wai jubab kum no halor ngi jing ka jubab ju CM hi ka long ba un sim kya ya kan de ula sungu si de halor ka jing ra jongi ya kan ka jing jor ula kular ban sim kya kenang ba nang ne kan nam ja su skmat mila kan do mene ba kam de ka sin ka ban kong bangi la ujor kum de mensuar ngi la de ujor le nak liang usiam ong bagade ka isi ba thamai menta kan le kala kat yai ban wara ya ka jing penbet hang ne tai ane ban khang lat ye kini ka jing ya sim kabu lo ne tai tu ong persang kala kat yai ban penbet ya kan ka ban penbet ya kan ka jing ujor mene ba kan mau phi ong ma ba certificate ne kum no ngi dakhar trai filan ben sai net hang no bat kum no ke ka bang isyam kalong ba teng wat kini kirang ba kur wat kini kirang ba kur ki pen sisa ya kini kan thai dakhar ba kadai ka kur jengki ada ngi wat jeng tip pata ka sulong metang ga jing le jong ba kur marwai ki teng ka bum dei de ka song kurim yo sana kasi hindai maka kam dei de ba yo jai kasi hindai ka ba lengo ba kalong ba don kirang ba kur ki ba ai ka jing pen sisa ba kata kadai kasi kata kan ga ba ma te sangwai pat ka benta ka ba ngi kwa ban kan hang ne ka long ba ilawat dia kan wat jing tip ne ga ai ngi nak por ba ka don ka jing pan kala kasi na ki bombay kasi ba pan kala kasi ba ka ti tenang liang jungi ilapan kidiki ilapan leng ba ati ai ngi pa ni kasi trap sarki nari nak liang sosial kam jam ai ka kasi trap sarki dia kata pan ka long yingi ban mut lese kadon kai selon dat ka jing bom a jong ka sosial yi kasi tak sedikit marbalai marba kidon kitu ku ong mende kidon tu ki dekhar ki balayo lo kasi lese ha kasi trap sedikit ya kitu ki dekhar ba jong lo kasi ki layo ja kasi gila thau kum kasi nak ta tahu ki ma banai ta ka dei we ka ba ngi pa ban kran bat ngi kerpat ba
iya kasusil bahkan ai ke jubak balai ke ban ai le se gidon kide ke kiba kale gidon kitu kide khar kiba ia long khasi na ta daw kamla ban kam kwa ban pau ya kan de ban ai sini ban pau Kimentan piong bay day begini kejing sinrang ni olok dekat. Yok kon. Teka jat kila day khasi. Teka khon kila day khasi. Ni fimat benong ayu halor ka. em ka tang jat ke long de mentai em la daw sendang khasi yo olok ka dekat ka to ka dekat kamla ban kala khasi kamla ru ban ajak sa olok kan ne ban ajak dekat ndai tang ki khon tang ki khon kila ban yo ya tang jat tang ki khon kila ban long khasi kata tendai di long ke bang Sofia menta kalau pat ba kita dekat ki bun tu tiba trong kurim yo pasti ki ajak sembilan pasti lene kita ajak sembilan bat lok nilai kan rumah suah bagi don ki tiba tangjat ya ki ya kalau tang jat te mansua na i kalian isi barim rumah suah kan bet ya kata tendai kalau ke pas su dia pat kalau ba kadin bakala persam ban bet ya kata kam siam labi so ba bala ban bet kan kata mulap yang mata Mugajing mo dum hiya lok mla man. Hoi, Ajak tangi khon. Kariti kudusturu kasya amta, kariti kudusturu kalau amta. Kaak do kasya amta. Marbalay kan tangjat kalau may tangi khon. Ndai. Okay. Thank you.